Sngau bala biang, sngau bala start, sngau bala tiplot, sngau bala syempanglot, namar bala dadon kabakum kata ka jinglong. Kamot ngidei ki breu ki badang sakden ki badang duna bat ngin nampoi ro shano ngin nampoi. Larang ngidon kum kata ka jinglong. Tongin long ki breu ki ba kloi bat sngau ban syaskor ya ki jingikai kektin jo. Tong ini beteng no ya kena ke subjek ka bangila ya keren. Kinongshon Ukristan. Te kena ke tayau baladam ngila ya keren ya ka jinglam perang. Kumto baka jingem Kristan kamlang ka basok. Ka jingem Kristan ka dap de ki jing de ki jing pensyai de ki jing tenjo ki baboncang. Nalor kita ki bangi hab ban yasham ban yakendo hagen ke jingyat lenti plus sabat kinong shon ki bawan ban apthap yang iman sngi bat menmet dei namar kata-kata ka jingem Kristan kalong ka bae hangneng ya keren ye kinong shon bat kita kinong shon jongi kilong ki bangemla ban yale te daka kti ngemla ban yale markti ngimla ban yale da ka bor berio kita ginong shon jongi ki bangi hab ban yale kathma ka bomla ban yui ka baken jaman se te ngan ai ngin ya keren menta hagene kata yo baladam ngala ong ya piba ngin ya pet benia ba kidei ki ai kita bat kumno ki wan ban yale yangi Gila ya keren hado angto ne tayo baladap. Te mentangin ya poi sya banengkong. Nong shon banengkong. To. Pila batho amne u soitan. U soitan. Udei uwei na kinong shon lane kawai na kinong shon bangi hap ban yakun bangi hap ban yalle uneu syaitan ulang wei na kinong shon te ngitip ha syapang syaitan ngi keren man la kapor syapang syaitan naru kena badang rit kila yatip yo tau syaitan tenrei ngin ya keren hakarukom kaba lengkot bat hakarukom kaba khamsyai bangin yapek kumno ba une unong shon ubalong usaitan kumno bau apthap yang abat yafi to khanang banam slam tongin yat kumne te donna preng jompi ki bakham stat banto haba piwan bible study ladapi yo ye ki kentin ki bakham sngo don kam ban not pila ban tho ye kita hakapor bang keren kata gede karukom wat lada ngam ai hang ne ro nrei lada don ki kentin ba phi sngo don kam ban tho pila ban tho wut kum to te to ngin tho kum ne menta ngitip ba usaitan next slide di tho ngitip Ba'u syaitan hapa berakat tha Lucifer ngitip ba'u syaitan Lucifer udeyu angel rang ba jong belai udeyu angel rang ba jong belai Ubalahap no namar kajing sarong jongu to yang kata ngitip balada pim jutip dei bantip no nang ne syakmat ba usaitan kabamut Lucifer uksoit rangba une udei hagaba menengkong u angel rangba jong ubelai ubalahap no namar ba ulayele persya ya ubelai bat usngau sarong kata gajing snau sarong jo
Haduk ba ula yelek persyak yu belai, ula mud man yelek persyak, ula yelek persyak hiro yu belai. Bat ula hap no. Dia kata ngipule no isaya, khat sao, lenong dekot khat ar, haduk khat riu. Ngila ju ya pule teng, ya kaneka, ya kini dekot. Tonginem ya pule nrengan subatai hang to. Ba une ulu sifar, ha kaneka por udon ha beneng. Ringkat bat kiwei pat ki angel. Tinamar ba udei u angel rang ba. Pelos nalor kata syuk-syuk lada pipule no Ezekiel. Ar pau pra lenong pila ban syutok engto. Sapule beniak bahaying. Ezekiel ar pau pra lenong. Kat ar haduk kat kendai. Anda pipule nang to. Pensyam ba une u Lucifer u balong u angel rang ba kata kapor namar ka jing bhabrio namar ka jing start namar ka jing long ka bahalor ya ki wei pat ki angel hangta kalawan ka men sim ngau sarong bakatanga ka men sim ngau sarong kum bakala pau hui saya khat sau lenong uong ngan le kum ta ngan le kum ne ngan le kum tai uta unga hadin nang ta ublei ula penhiar no yo ula shop no yo na beneng bad ula shop no yo siapa uta de usaitan teja ayu yo ne usaitan haba ula shop no na khamat jong belai Syabe no na khamat jong belai. Kamu entah ma. Syabe no na khamat jong belai. Jayu. Ula dom. Ma. Ula dom bat ula bitar haduk kata-kata. Te. Ula kelalong unong syun jong belai. Bat om tang unong syun jong belai. Henry. Ula kelalong unong syun jong kita kibanget hau belai. Bila bentok ula kelalong kenang berken mau thok kene unong syun jong kibange thok kota ula kelalong unong syun jong kibange hau belai ti namar kata kadau kwa bakine ki breu ken kok ngo yo belai kwa bakine ki breu ken syakri yo belai ken ngej hau belai today na kata kadau habangi pule ga Bible haga Genesis usaitan ula lej ban pensyoy ya kaem hadin ba ula pensyoy ya kaem hangta mo ula job balhaba usaitan ula job dei tang ba ujob ya kaem henrei ula job ya ukon benreu baro kapop kala sensyar ubreu ula le pop bat baro ki balakha pateng gumto nau adam kaem layo yo kan abel bat kiwei de ki kon kan tai bat senrang hadin nang ta gumto ter haga jinglong pop usaitan ula kemen haduk kata-kata. Ta. Ngin senang kam yak syai syuk. Tikalong kabadan kam namar kata bangin tip bat itu bahayu nong syun jongi. Kalong kabadan kam. Te mentang idei ban snau tho ba mdei tang basyu ya keren yo tau usaitan. Syupen mi ya kata kerteng usaitan. Henrei ngidei banda itu bah. Namar anda habangila itu bah kumbangila ya kerana tayo baladap hangta kasapensuk yang i bangin yale ken mau ya kata to kumne ki kattu katne teli na ki buthap jo ki long kumne next line to kata mo ki kattu katne teli na ki buthap Jong-o kilong kumne to pi ai kalanda shido kilong kumne
kapanengkong kabutap ka jong syaitan hoi kidon sibun rei ngan aya pi tang lai tali kawai ni ki butap ka jong syaitan kalong tho anto banengkong ki jing pen shoy kijing pen shoy ti ken mau ya kan ga jing shisha ban sha pen shoy kamlong kapop henrei ban ngop lane ban hap ban le ya kata kabala sha pen shoy ya pi ban kongo kata kalong kapop ti une unong shon jongi unwan ban pen shoy yangi habangi pule ka Bible hau mataya sau kalenong de khot banengkong hadu bakat we hang to ngi pule yaki lai teli ki jing pen shoy ba usaitan ula pen shoy au chisu ngi ken mau ya kato ka jing jang to banem slam ka banengkong ula pen shoy au chisu ba duang kumno uang balada melong ukun ublay hukum yakini ki mau bakin long kpu namar la sau paus ngi sau pau met mela sha jing et bat mela tangan te lada melong shishau kon jong blay hukum yakini ki mau bakin kelak kpu pi lada melong ukun ublay kata kadai ka ba pensarong dai na peni ya kabor lada melong kon ublay kabamot upen shoy da kaba upen rong ya iman sim ban pen sarong bangan pen i sya kapartai mangalong si syau konu belai pi jing sarong hangta tenang ta ba arbat hukum yakin yakini ki mau ban kelak pu kabamot kajing kwa barai kadok uwan hakita kirukom tenrei ujisu ong ba ubri unam im tang da ukpu kane ka do lada ka kot ka khia kane ka met lada ka bit ka biang kanno ro lada klem ka tin ka jong belai ubri unam la ban im de yang ta ba ula rem no syaitan ta de ka atiar ta de ka butap ka jong syaitan syam la terwa ya ujisu ban ong le da kum ne le da kum tai hanrei usaitan utip ba ujisu la thangan te terwa da ka ba don kam ha kata kapor dene uterwa da ka ba don kam ha kata kapor namar bala thangan nang ta hadin ba ularem usaitan ula penshoy ya ujisu sa gane kawai uang kumno uang yau jisu bamen penno na kata ka dong jong ka temple penno nang tei na jerong nang ta ki angel kin sawan ban yarap ban kem ban bat ya me ba menem hap hamadan bat menem mensal penno ayarade hi kane hakawi kaliang kadei kata kabor ka jong syaitan hadu gini kisngi ka ba penlong ye ki babon bakin ya no yap bakin ya sedin phasi ki jing pen shoy ka jong syaitan ban pet na ki jing jenjar ban light ni ki jing o bangala le kumne o bangala kum tai te namar ba haying ken ya mai ken ya tim ken ya yanga ka ba banga phasi no lande o bakim yasuk haying banga don kasamla ne usamla kumne kumtai o kabahabangan fasino lane banga jenjar kumne ngajenjar kumtai kimut harai ba da kaba le kumta kin light ne jing jenjar ki angel kin wan ban rap yo jisu mo ba unnam hap ba unnam jenjar nam mensau hendrei penban ka jingyap ka ap yaki kan mau kita gide ki butap ke jong syaitan nang ta sakawai pat hang to uyalam agata kapor ularem mo syaitan ti ulayalam ya ujisu syaulum bajrong bat ula peni hau yaki hima ka perthai baro bat ya kaburam jong kiro usaitan wong
Kita kiai barok ngan saai hame lada mendem ban mane yanga. Kam terai ya ka jong ublei. Denem kihima ga perthei barok yalam na jerong jong lom pek ke thi ka hima pek ki thi ki ai barok ka buram barok ki ai barok lada me mane bat dem yanga ngan ai hame ki thi barok henry kita hakim dei ki jong syaitan ki dei ki jong belai ka bible ka ong ka benang ka long ka jaka syong ka khat ka jong belai bar ka khendau ka jaka yu ka jat cho ka benang bat ka khendau ki long ki jong trai bat ki jing dap jong ka barok ulej ban kam trai ban terwa ya ka jong ublei today hang ne ba u jisu ulayeng yele persya sa jisen nabala tho men mane tang ya utrai uba ublei jong me batang ya uhi men syakri penam ya syo kiwei ki blei nalor jonga ong ka hukum men om thau blei thau dei hang ne bala pendem ya syaitan bat ula rem hang ne haga jingyale badu jisu badula haban kenriana unong syon uwan ban athap de kijing pensyoy bat kijing pensyoy ro ki bas ngau dei kijing pensyoy ki ba yahap kat kom kijing don kam jong ka to kapor ye phi ki bas mat ban le jeseng unnam pensyoy ban ong di kiat mo ya phi ki basmat jeseng unnam pensyoy ban ong lek ya syo ya dat le ne lek ki jing sngo ba perthei namar ba phi smart ban lek jeseng phim jumlen ban lek chata hrei uwan da ki wei ki dor da ki wei ki rukom upen at not upen bishni upen yashrot upen yadak upen arsap bun ki ai ki bamla ban batai kat kom ka jing ya hap bat ka jing long jong phi tingin kan mau ya kane ka jing shisha uwan hagane ka dor ken te kawei ka bangadon ban pen ken mau kalong ken mau ya kane kawei ba u syaitan lane u lucifer haka ba kumbanga ong menne udei uba bhabrio hakitab ezekiel la yathu yangi ba ki jankop jo ke bada ki mau ba kordor da ki beryl da ki jasper bun bha ki kerteng jong kita ki mau ki ba kordor ki ba u phong badu kup kita ki jankop plus nalor kata ka jing bhabrio ka jong lucifer haga jo ga poro udei u musician udei unong ruai unong pot unong tem ubat vet ba but day na margata kadao hadu gini kisngi ki bamenta u job ye ki babon ki samla wat ye ki balarang baro leng bagi jing ruai ki jing pot jing tem ki bakan japerthei hiyo iya ka jing yamare bat ye ka jing ya to jong ki samla habadon kino ki rock concert habadon kino ki kams ngau baperthei ki samla ki baju yeng ban ya ruai kuaya ki samla ki baju ya kit ya ba ki kam kabalang ki samla ki baju bat bible bat got jing ruai enda haba one kita ki rock concert haba one kita ki cherry blossom festival bat kiwe yamare syata bat ngaju pendon kam ya kene kaktin ban ong bakito ki jaka ki de ki ketem aurea kajing ijli bat kajing baman kajing excitement ke ba isar kai kon samla ki mare namar bau syaitan u lucifer ulariam yaki leng bakar wai kapot katem haying mane enda habangi arwai jai enda habagi arwai syam mensem ki ong o kata msngau tenat layai ruai ki jing ruai nakot jing ruai da ka ba syam mensem ruai da ka ba jai don ba kwa ban lek jing seng rei la da ong ban mi ang tai habar wala da dei jing ruai ni hamro da ka ba syong shit da ka ba yo ban ya syat ya kan thi wala da ka thli ka do not ya mi na kendong kan serat ya ra bar khon bar kti ngange nyi menjor nyi yo i da lagi jong ki khmat rei ka jing manem ju itu duai mju duai yo belhem ju kan mau
tang bahagi bakum gitu kipor ya mi na kendong kan serat barok barokat ya mi nang ta balai namar ba syongshit kaperthai ka bayabe tang ya ka jing syongshit ka do anut ka thali bat ka sudah ka yam ka do anut ka temang ka kenja mdani ai ro kan mau ka jing mane ka basisha ho ngam penram ngam ong bakalong ka babakla ngila ban le yaki ai barok ngila ban le kemen kumta tang baka jing le kemen ka basisha kam dei ka bangi supen khi ya kamet ngi susat ka jing le kemen basisha ka kersoi na ka donot ka balai yo ya ka jing map jong balai ka balai yo mat ya ka jing pen em bat pisat kemen halor ka nong rem bala pen em yang ngan sat kemen tawangin ya point ha se ka point ka baar kawai pat naki boj bat ki jing ap thap ke jong syaitan ki boj thap ke jong syaitan nalor ka to ka jing pen syai ka baar galong ban bet ya ki nyot hapdeng ukel kata ga ba ban bet ya ki nyot hapdeng ukel ban bet ye ki nyot hapdeng ukel yakane ngila ban pule na umat hayos khat lai ar phosau hadu lai pheu khat lai ar phosau hadu lai pheu kadei ka pharsi ka bau jisu kren ka pharsi ki nyot tongen ngin ya pule ya ka dekhot ka ba arfusan nginnam ya pule lot ngan pule ka dekhot ba arfusan te haba kidang yo thia kibreo ulawan ubasyun yaki bad ula bet yaki nyot hapdeng ukeu te ula lejwan ha kane kade ka wei ni ki boj thap ke jong syaitan habaong bet ye kinyot habdeng ukeu lanekan ne ka pharsi sapang kinyot ka theu ya ka bor ka jong baman unang syon jongi ban bet ya ki jing hikai bakala habdeng kita ki balong ki khon ki ba e ke jong belai ban bet ya ki jing hikai ki babakala ki nyot hangne ka theu ye ki jing hikai ki babakala yang ngabad ye phi lakhot ba lapen em ngilong kumne ko mangilong namar ba ublei ulapen em yangi ula sius pa yangi leng baga jing yap ka jau Jesus Christ kalabiang yangi ngila nget ngila kela ka bamot ngila pediang yo Jisu ngila yaksat malakas ngiban em ka jing em Kristan ka bajop hendrei kiwan kinong hikai babakla oh kambiang tangkumne lada empen baptis pen ngam ya phi pinam yo ya ka jing pen em kampat beang empat long hap ban pen baptis ban lek syawa nang ta ban pen ngam ki jing hikai ki babakla nang ta ki Adventist ki hikai kumno oh phi syakri ublai hakas ngi sande ublai pediang phi hapan syakri hakas ngi sajjan ba ublai pediang ki babon ki jing hikai ki babakla ki bawan na kapor syakapon henrei haba phi pet phi wat phi benia phi ti benia ba ki tu ki nong hikai ki babakla ujisu ong kumno ya uding la ban itu na uso kan ma bahaya kata tiki ai kiso bakitu ginong hikai bakla ki penme ngan kedeu ye phi daga bangan ye tho ye phi kawai kalong yeng kitu ginong hikai bakla kila yo shwa ya ka kemi jong ga ye enda habala yo ya ka kemi jong ga yeng suki dak kejing terai sitam jongki ban penbang ban krok ban kejor ban pon ban pa kiyo sa ya ki khon jong kayeng katokan nengot hade nang ta nang terai susu rung mi klam kot te gila kumno yo sayuk pa jong kayeng
hadir nang ta layok baros layok kato kat ne hayeng ngamat bandong ti chi ayo ka yeng hadir jong kata ka don pedeng ka jingklumar ka pat ka pra ka yeng ka sam pat ka pra ka kenhon bat ka balang namar balai namar ba kita kibawan ban hikai mano ba penpat dei maki ba penpat ya ka yeng ka sam kibreu tiki bakum kita kisai kum kita kisah. Dalai lai roem kinam la ban long kibreo kibawan nau belai. Kidei kinong hikai kibabakla. Kibet ye kinyot ye kijing hikai kibabakla. Namar sengap hangan ong ipikum ne. Namar lada usoitan umla ban penop ye pi syaka perthai un penop ye pi syaka niam. Sangat bahaya kata. Lada usoitan umla ban pensyoi ban pengop ya pi ban lek pop un pengop ya pi ban sengau kumbalek hok. Kumbalek ya ka hok. U pengop ya pi da kata galenti tang ba da galenti ka pom dei. Mo uterwa ya pi da ka ei ka iro pimtre u pensyoi ya pi da kumne kum tairo umla te ule kumno u yalam no ya pi da ka weipat ka boitap bat kata kalong ban yalam ya pi syakalenti kumbas ngau kumbadei kalenti jong ublehi tangba endala ya pat ka dei kalenti ka babakala ngangai pi singau tho kata ka dei ka boitap jong syaitan u ken ria no na kabayalam ya pi ban pensyoi syakalenti jong ka perthai ukan ria no yalam no ya pi syakalenti kumban poi sya ublai kumbade ka basisha tang baka dei pat ka babakala ka jingmot hangto kalong kumta tonang ta ka balai nganget bakala syai ka to ka balai ban mudoi ya ki banget kata ka dei ka boithap ki jong syaitan kilong ban mudoi ya kibanget pila da umla ban pensyoi ban pengop ya pi syaka perthai umla ban yalam bakla ya pi syaki weipat ke jing hikai jong kane ka perthai wala de kidei ke jing hikai ketin belai ro anrei ke jing hikai bakla lada umla ban pengop ya pi syata kabasa agalong ulej objek lej complain lej mudoi khamat jong belai jing pen pau khat ar lenong de khat ba shipel khat ar lenong de khat ba shipel bat ngalayo snau ya kakdin ba jam habenang ka baong menta lawan ja ka jing pen em bat kata ka bor bat kata ka hima ublei jongi bat kata ka bor sensar uta ukon jo nabala shop no arsut ya uta unong mudoi sengap bahai te kenten nabala shop no arsut ya uta unong mudoi ya ki para banget jongi la shop arsut ya unong mudoi teka kam ke jong syaitan kalong ban mudoi udei unong mudoi accuser hangka pareng la shop no arsut ya uta unong mudoi ya ki para banget jongi ubasyat mudoi ya ki hakmat ublei jongi mensngi bat menmet non stop umudoi hakmat jong belai kamut ayu kanang bangin sengau thu tongin ya ken mau ya ujob kamut ayu kata ka jing mudoi kumno umudoi ken mau ya ujob tongin ya pule kendiat ya ujob lenong banengkong kanang bangin sengau thu ya kata ka mudoi ka bau syaitan ulai ban mudoi ya kita kiba khot kiba em ka jing em ka ba bet ka ba ya dei dor bat kamon jong blai u syaitan umla ban pengop syaka perthai umla ban pengop syaki jing hikai bakla te ulakut lat ulet ban mudoi no khmat jong blai job iwe henriu hadok khat ar tongin ya pule te laja kasngi habaki kon ublai kilawan yang hakmat utrai bad usaitan ro ulawan hapedeng jongki bad utrai ula ong hau saitan nang no mewan
Usaitan te ulayatu hautrai bat ulaong nagabalek syane bat syawai haka kendau bat nagabayat syarum syaneng haka uyatu ya kaba kumba ule syaitan ti utrai ulaong hau syaitan melakmi tu yau syakri jong aujob naba omdon ubakat mau haka kendau ubri ubajanai bat uba bet uba syepting ya ublay bat uba kiarno nagabasneo mele yo ina am yo job syaitan ongoj nga yo i ulay tu hau terai bat ulaong hatu ujob usyepting ya me kelam daw don kidaw ba ujob usyepting ya me ukongu ya me uid ya me kidon kidaw badu syaitan ulamudoi hatu umdei ba me memsyam lapan long ka jengker yo ba me sumar yo te me sumar saudong gayeng jo saudong yo saudong gayeng jo saudong ki ai ki ba udon meri me sumar yo nakatakadaw kanyu it ya me badu kongo usyepting ya me syaitan umudoi hakmat jong belai melakar ku ya kakam kikti jo bat kaspa jo kalaroi ka kendau nang tau syaitan uong kumne henrai tora te ya lakakti bat tok ta ya ki ai barok kat kiba udon taun sakentaj persya ya me menta persyang ya kaban syimno ya ki jingdon jing em bat ya ki ai barok menpej ong syaitan ya ublay menpej la do ujob kentaj no ya me ta ublay wong kumno utrai ula ong hau syaitan hakmi ki ai barok kat gi ba ujob udon ngai hakabor jong me tang ba halor jong watra ya la kakti kum tau syaitan lelek mino nakmat utrai pule syuk tu gid khat ka saja yong to uduk no ya gayeng gasam duk no ya gi jingri ki masi ki belang barokat duk no ya lagi jong gi khon barokat hadu kata ka jing syak mudoi syaitan umudoi hakmat jong belai oh ba ujob uid ya me namar ba melek kumne melek kumtai namar ba me syak namar ba me kerku ya namar me id ya namar ba me yada me sumar ya nakatakadaw ujob uid ya me ulej ban mudoi syaitan bat hadu gini kisngi ke jongi menta ka bible ka ong uba mudoi ya ki banget men sngi bat men me dei namar katakadaw pidon ki jing klam dei ban ya kendo jing Himat ya ki ai ki jing ya kendo gi babon jaj aga jing em klam dei ban ya kendo ro pisa kali ya ka jing kali balai habanga syakri yo ublai balai habanga duai balai habanga id yo ublai balai habanga le ka mon jo te balai pat ngahap ban syak jenjar komne kadau kalong namar ba usaitan ulej ban mudoi umudoi klam kot syo man sngi bat men met hakmat jong belai ban mudoi ban ong pek uba walang balai uid ya me balai syakri ya me kata gadi kenuksa balai ule yalap keleng-keleng balai usyakri ya me uba walang ule akum thi namar ba me kerku ya me don rengkat bat me kumne me kumtai te dei namar kata kadau kiwan kijing tenjo kiwan kijing haga jing em ka jonga kata gadi kenuksa ong biang saisin kenang bau belai on pensisya bau thiu breu udai breu jonga bat bau syaitan on yoi bau dai breu jong belai lane ya phiro kumjo o namar ba phidem ban duai o namar ba phila i no ya kaperthei o namar ba phim tre syo man ya kersum bat gapop phim tre syo man ya kersum bat gaperthei phila em ka jing em ga ba pen gantang ya la de so belai usaitan umla ban pen ngop ngong biang sai sen sya kaperthei umla ban pen ngop sigi jing hikai bakla umla ban pen ngop ulej mudoi khamat jong belai kata gadi kakam jong saitan henrai aingo yo belai ngila job mangi ka dikhot ka babot dikhot ba khatwe jing pen pau khat ar khatwe ka ba snau tenat galong
Bamanga bat mapi ngilong ki khon ba i jong belai ki balatap balasaj daga snam ga bakordor ka chau Yesus Kristus ka dikot ga bakat wei ka ong hanrei ki la job no maki o namar kata ka snam ga jong khon lang berat ban namar kata ka jing phla chong ki te kem syam la it ya la ka jing em chong ki jen hado ka jing yap ki la khendo ya la ka jing em ki la rai kot ye ki ai bara kila long kinong job daga snam ka jong khon lang berat jong belai te ken mau ya kana gawai ban job ya uneu nong shon tong in tho satang ine khnang bakan ne kan sa hangi ban job ya uneu nong shon next line di tho ban job ya uneu nong shon kumno phin la Pidei ban yale persya Pidei ban yale persya bat ban om ai jaga yo ban job ya unang shon pidei ban yale persya bat ban om ai jaka yo kata kedai kalat yang ngi bangin job Jacob Saul lenong dekat banyau kahikai yang ngi to pin yale persya yo syaitan te on pet yap am dei tang ba pet henrai on pet yap napi dakai pin yale persya pendap yala de dekat tin jong belai em haga jing duai dam ke khaseo syakri shirham yo belai kata kalong ki atiar bagian yala persah ayo syaitan nang ta haga Efesus Saul lenong dekat baar punyau hang topat kaong wat ai jaka yo wat ai jaka Saul ar punyau Efesus wat ai jaka haga jingmut jeng berkat wat ai jaka haki khmat wat ai jaka haki kejat wat ai jaka haga sentur wat ai jaka haga donot wat ai tang khandiat ro i jaka namar lada usaitan uyo jaka tang ha ikmat kalabiang baun pen kelem yo ubreo nganget bengi menjor ya kata lada usaitan uyo jaka tang haga jabing ke jingmut berkat kalabiang ba ubreon kelam na ka Bible ka garanti yangi bangin yale persya badun pet yap no nangi bad ngin nam ai jaka yo dalai lai ru'e ka jaka jo kam dei ba un yo yangi ki bala sius pa gi khon ba e jo henrei ka jaka jo kalong ka pung ka ding ka ba bom jukot ya ka ba ubelai la pen kre na ka benta jo ta udai nong shon banengkong bagi haban ya khon man la ka khlip mat mdei man la ka sngi ndrei man la ka khlip mat tongin kan ma lai teli kito ki boy thap ki bangala ai ublei un kerkhu ublei ni alam bagin yo ya ka jing shai ngasu ai lengkot kum to hendrei bandai ya keren syapang syaitan ka simpor da ki siteng senam me ai le se bagin dep tinggal su ai kum to nganget bakalabiang tau belain kerku yang ingin ya pet pat kena kata yo banwan unong shon baar jong ukristan te ublei on yarap ublein kerku yang ngin mi na kena ka Bible study rengkat bat kini ki din ki ba em ke jong belai ngin lech lagi jong ki yeng ki sam ngin pule ngin puson ngin thep haga do anot ngin penlong snam ye ki jing hikai baro ngin san dakak tin ke jong belai syaka jing pen em ka jo ubelai un yarap ngin duai kerpang na ka benta yalade ngin duai na ka benta ki bahayeng ki basam ngin duai na ka benta ka balang ba ubelain pen em ya ka balang ngin duai ro na ka benta ka ri ka jaj pen reu ki wei pat ki para banget jongi ngin ken mau ban duai na ka benta jong ki ro kum jo tong ngin ye yang lang ngin ya duai lang swa bangin me nang ne